haka jingmu ban kentil ya ka kami lekai sports ha Shnong Sakwang bat kumjuru haka Southwest Kasil District Brok away. Umentri ka tanadi lekai jong ka jela Meghalaya ma waila mki shinla menta ka singi ka apnyo tarik lupe ah japne lawan ban bu yu mau nong rem na ka benta ban shnai ka synthetic athletic track haka jingbang pisa ka bakhalai klur tami haba keren kumukong sanu lahai ka jingkar khu kardo ya ka Shnong Sakwang kabalalong kabayay siya hadu bandayo ringkan ki jing yay budin maman la kapor halor kani ka project kabahe kumta loong baling ba ka jingdon ya kani ka madan babaha kan salong ka jingkar kui ki samla jong ka Shnong Sakwang bat kumjuru ki samla jong ka Southwest Kasil District barok way nang ni syakman ginsami bon ki beginning star ki banlong ke jingten shan ya ke district ke jela bat ke India bro ke we ong uma wailan miki ha ke jo por ula banjuru bakum ke Shnong bat ki pai pa ken yai long berbor ki baya trilang ha ki liang baro ban pentulun ya ki kampen roy ha po ke Shnong ki thau ban ha ke district bro ke we Dr. Sanbo Ramsien uba Mikman Nagasakwang Sports Club uba Damang Singkon District Sports Officer ka Southwest Kasil District bad uba Renington Lingdo Tongkhar MLA ka Maukarwat Constituency kilai jingkran ha ka niga singi da ka ba penpau ya ka jingkran ba ka niga project kan wanrai ka jingmentoy ka bakraw ha ka liang ka jingile kai bad ka jingpen roy ya ki samla ka than Toa kini kapor da kam sim jong ka jingkemen ngayeng hang ni ban pli prada yau ni u mau sa nam nak benta ban pentrei ya kene ka madan ka athletic track bat nga ngu yo play try nong bu nong thau ba kene ka madan kan long ka jingker khu ya ki khon samla mdei tang jong ka Shnong Sakwang Henry jong ka thai ni bro ko wei nang manang ni chikman ba nang mi kita ki players ki ban ranam ya ka yeng ka sam ya ka Shnong ka thau bat ka ri ba ka chai ban riu ta kene ka por ni play prada yaw ni mau sa nam ha kene ka por Meghalaya foundation stone for providing an installation of synthetic athletic track at Sakwang, Southwest Khasi Hills District, led by Shri Wailan Miki Shilla, Honorable Minister of Sports and Youth Affairs, Health and Family Welfare and Home Passport Department, Government of Meghalaya, in the presence of Shri Renington L. Tongkhar, Honorable Member of the Legislative Assembly and Advisor 36 Maukarwat Constituency, Government of Meghalaya, and Shri Karna Soshang, Co-Chairman Meghalaya State Development Reform Commission, Government of Meghalaya on 27 March 2026. Ba lashai la shisngi ban jia yang kumboong I Dr. Nong Ramse mentan ba kumno itu iwei I knaret I or bat imensau hapor bemare ko makinik madan ni kwa ba ki kon samla na kanika thainro kin yo ya kita ki infrastructure kat kum ka standard ka juk menta na kata kadaw kila yo ya ka artificial football ground la yo mentas kanika athletic track bat habang iwan ra ya ka athletic track kamut tang na benta nong kinong yele kai what's new to bakla Mday tang naman taki sports club na kinong yelek kay. Kajing wan jong kane ka madan hang ne kan long kajing kerku ya ka Shnong hi barok away. Kin sa long ki tournament hang ne. Kin wan ki players ki banabar. Kan kiu ka kamay ka kaji. Apo kane ka Shnong. Kin mi ki dukan. Kinong kamay kali kin yok kam. Bat kumta ter. Haba wan ka development ka wan raro ya ki jing mentoy ki babunjay. Ban ngas ngaw ban ai kublay ya kinong yalam Shnong jong ka Shnong Sakwang ya ka jing shna jngai ka jong ki
Hoi kindon ba cibri ban ong balengin ai kat kene ka jaka ya ka sorkar. Henry la ringi perkat tang ya mentah oi tang ba. Na benta ka lawai. Tengah ai kublai ya ka jing sebun mensem ka jongki. Bat pin se yo i. Ba anda la dep kene ka madan. Pin se yo i ya kita ka jing kerku. Bat ka jing wan jong nga menta ka sngi hang ne. Ngam dei bangatang sukwa ban play yaw ni umau nong. Namala dan amwan ro kanam don ai thanado kata. Tang ka jing wan jong nga hakade ka sngi menta. Ban pentik na ya pi baka ne ka madan kan dep hakapor ka babiang. Na kata ka daw ngawan hang. Ban nga kwa baka shnong kan sim try ya kane ka jaka. Ya kane ka madan. Kane ka dai ka jong pi. Pi dai ki try. Na kata ka daw ngadong ya pi piro pi haban pet rengkat bat ki officer jongi. Ngadang kalimentan ngadang ong pet yo batang bangawan mentakas gidon arlay teli ke mesin kumne. Yo ngalit la saim don su tanggawe batray hang ni. Tangan ong ye ki officers pan pentik na ngakwa ban yo iba kene kamadan kan dep hakapor ke babiang. Bandai tang mandep hakapor ke babiang. Bakin tray baru hakaju kapor. Ndai bantang su tray step Henry ke quality ngim dai ban compromise bat ke quality.